food fest com sale of work kabangi penmi fun na kabanta kajing rakhe ya ka jingdap arpsan snem jong ka presbytery kejongi house snem ubanwan te kane kade ka bala penbai heda ka presbytery ngidon ka fundraising committee ha ka bangi lathong ya ka nadu kisnem ka lalai ngi sultanat sibune bahang ne gidong gitkhot jong ka fundraising ban penkrai ka silver jubilee jong ka ribhoi sepngi presbytery na ka benta ka kam ban sakriyo blei no bu no thau ban penkrau ka kerteng utrai na ka liang ka ribhoi presbytery kala penkrai chai na ka benta ban rakhe ya ka te ka silver jubilee kumta kumsi benta ban lumen lang yo sinyang upadan kam na ka benta ka te ka jubilee ka ribhoi sepngi presbytery kala penlong da ka yo luri lura bandi kimar kimata ki jingbam jingdi mata ka ski ka nyo tarik ulber arajar apusau hamadan football umsning haswa ban pli ka te ka yo luri lura la penlong da ka jinga seng duai ka balengkot ka balai alam do temen basan arbi shada bat pole duai do temen basan BS Nong Plang bat keren lemprang do temen basan B Khamdei hakane ka sila wan ru bane don mentalang do Profesor Don Kuparwa chairman ka Meghalaya State Planning Board kumu sembut kongsan haka jinga don rengkat ubah ER ran som sutunga uko chairman ka MIDC kumu kongsan harengkat kiwi ki rurang ba bat kiru pakmat ka district hakane ka sengi na kaliang kongsan ulan no senyang ro da ka song bisa kum kadak bane snok tilang bat ka presbyterian na ka benta ban penkrau ya ka kam ka chong blei kane kade kasin ka benengkong ka bangiyo lat ya ka ban penlong ya kene ka iyo presbytery tangkum ka jing tip bat ka jing lamprang khandiat kay ka bala penlong ya ka presbytery bahkan penlong ya kene ka iyo kumbala lamprang bat la lam khamat dai temen basan arbi syadap belong chairman jong kene ka jingalang jongi bamangi kum ka presbytery ngin sarakhe ya ka jing dap ka ba ar phosan snem jong ka presbytery jongi house nem ar hajar ar pusan hakabalang presbyterian hasaiden nado ka ar puway terik hado ar pusau terik jong bunai feb tenaga benta kate ka jing rakhe jongi ya kate ka silver jubilee kindon shibun ki jing lut ki jing sep hakabana kaliang jong ka presbytery hi ka contribution lane ka jing no lane ka jing ai budget na kaliang ka presbytery kamdon relationnya hakane ka fundraising committee bahkan thau ye kilat kilenti kumno ban penmi fon naga banta ketika jing rakhe ya ketika silver jubilee dan nagaliang jong keneka fundraising committee kumulong Malaysia kemat lathung ye keneka committee na do usnem ar hajar ar huai andre naga dau bua us keteri barem idan hapdeng jong ke jing sitom de keneka committee ka klem treka me ruem badeh keneka snem haga santrek jong bunai feb la jit yang abangan long kumu sekretari jong kene ka fundraising committee ha ipori balengkot la persyang bantre ban ngilafha ye kene ka kam syaka presbytery bangin penlong ye kayo manta ka sengi des ngokumen ha kene ka sengi wadah ka por ka balengkot ro ngilai ke jing tip syaki balang bat ki balang baro kila penpoi ye ki marep ki maryang ki jongki banwan ra ha kene kayo de kum mengalong syakmat ka jing temu jong ka jing penlong jong ye kene kayo kam dai ka weipat ndai ka dai kerpang na ka benta ki jinglut ki jingsep ki babun ki ba la shu estimate kelong hapo shu phulak ki jinglut ki jingsep na ka benta ka jing penbit ka jing penbiang ya ka dai ka jingrakhe ya ka silver jubilee ha kateng ba siang tam jong nong prim dongi Jesus Christ tengah kudero iba dan sam sutunga ibala ilabenga hani ka por ban ngamtep ban poi kuma hani program ru ndrei plaju let man ka por hani kisgi la poi ka por mo ka ba pher na ka bang jiu man kasgi tengah sunga aingu iru ba ni poi kuma hani ka por ban lang hani ka por bagi dong serai jong ka balang du blame kur khuya phi nai bor phi bat nga marwai sibet hi ya ka ri bhoi sinot hi ngim long dong wei maka ye ke jong phi ka dan fa ka sinok ka jong hi ha mission compound ha ka ba nga ka long usket trish nong hang tu pa mission compound man ka por inong jede hi bat ka ri bhoi sinot ngi song ka ye la jong hi tin na kaliang la di sibet hi komu CE Christian Never ka bangi convention na ka por sa por na poi senisa bhoi bat hadin hang ni te ba la kham jarang ba kam nem na kham poi su andai sunday ya poi hi bat da poi sunday nga sukumen sibon ha ba phi ki yeng ha pori bhoi ki si phi tani se yeng phi pli ka yeng ba awan jiseng ja bhoi ngim ba khat jiseng yu khat yo bam kawang yo bam ki bhoi ji bam sit ba ka tang enjoy sibon ba ba ka lok ta ka di pedi ka sim ka spit jo ka jing he sim jong phi yangi
But kom hari kapor, ngi ya kan ni kajing don ka yo lirura, ka bi ong ka sales mo, but bakalong phala, but bi ong baka pastry ka dap ribai semi pastry kan dap option stem, tengaru nakalang dongiru naka GCS mokhar ka junior sekesen musri mokhar, ipin kre mentaro sa option mengindap shispa option stem. Tegina ya kre mentaro. Te kalong ka johi, ka bi tekam bobo ingi dengan pau ni suwa IP ba pila ai bentai nga but ngamdan iban kan ngapor teng i bagi pun ki self group ang ne ngi ki samla ki longkme ki kentai khamtam ki bayadan la ki jingtrai jong phi ki store ki jong phi ki self group jong phi but nakalyang jonga ko ba chia thu IP ba kumu sha ku saman yang planning board ba ki bon ba ki scheme menta ka ba sarkar panmi adang sen kum ka CM elevate prime focus kajirat namta ki self help group bat ki samla ni kan thai ki basang kam la jong wala bade tourism labde ji snatiar ka jibuan tiar ka don shipone ki subsidy ki jingarap na kalyang ka sarkar bat nga kerpat ya phi bagi dong lam phi ki don hangne ba phila banya safrang banyo ya gri jibun toy ki ba sarkar ka ai ya phi na kamta ki samla ki longmi ki kan thai bat kino ki budan ki program ngejong ki ban sangi kam jong ban kumjul badai ban kiwi kam ki badai ban penmi ikam ki jam ban ai kam ha thau ban ru ba phila ban imja ban imba ha kane ka pathai kamna ibang sibun nawar ga don kam sibun phi punya sedang menjadi de ya thiet no te tang jing ka pa jong ai barit ba ngin subha habang i try kam ke jong bulai da kam sing ma khoj kam sing ka ba IT ba kam sing ka ba sacrifice yaldi nam ta ke sakri jongi nam ta kiwepat aingin long ki atiar ka dirku ya kiwepat lingba unong pudim jongi engkong ngakwa ban penpau ya ka jing ai khublei ya ka ribhoi sepngi presbytery ka bala shim ya ka lat kamtam ban kenmau ban rakhe ya ka jingdap arpusan snem jong ka presbytery ladangi pes hakaktin ka jong blei kaktin ka jong blei ka tho shai ha ka bidei bat ka jing rakhe ka jongi ya ki mau jam ki ba per ka laban dei ka mau jam ka arpusan snem laban dei mau jam basan post snem kumta ter ya ka nel tho shai hakaktin ka jong blei bangi iru baki khon Israel hakijingya lenti ke jongki ladang ipet ngi syamba kat bapoy kini ki mau jam ki ba per ki khon Israel ki kan mau yo blay kata kadai kabangi yo i kat kum kajing tho na kaktin ke jong blay ban hakijingya lenti ke jongki ladang ipet na kaktin ke jong blay Samuel hakatu kapor uburo yaw mau bat yaw tau mau udai mau ke jing sa jing kan mau ya ka kti ka badon bor ka jong play ka balaya lam ya ki khon Israel bar ya ka kentin kala ong bala tho ha ka kentin nong we ka ong Ebenezer ka bamut hadu kane kasngi ublay ulalong rengkat bat ngi bat kum karib hoy sep ngi presbytery habang ngi rakhe ya kane ke jingdap arpusan snam nga kermen skam bangin kan mau kumala duai mene dai teman basan nong plang bau blay ngabang rakhe kan ke presbytery ngin kan mau ye kakti ka badon bor ka jong blay ka mulai lam yangi hakine ki arpo sau teliki snam ublay ulai lam yangi ublay ulalong rekat bat ngi kamtam bat ka ribhoy sep ngi presbytery hakine ki arpo sau teliki snam ki ba phi kum ka presbytery pilayan kermes kan ba pilay kendo sibon ki aka haka jing tray ki jong pi ya ka kam ka jong play lengba ka presbytery Henry kum ki bangai ngisngau banong bangilong hado kat ne kadai ka ti ka badan bor ka jong play ka balay lam yangi bat namar kata ka ne ka por ngamdu jing kermen bah bangin rakhe le shamsnam ya ka ne ka silver jubilee jong ka ribhoy set ngi presbytery nga kermen skam bahkan ni gejing pen krek ke jongi ublay un pendap ye kijing don kam kabangi ngi don kam kum ka presbytery ka kti ka badan bor ka jong ublay kan ya lam yangi hamangin pen krek na ka benta ka ni gejing rakhe ke jongi ya ka jingdap arpusan snem jong ka presbytery namar kata ka ni kapor kumalo ong mene kladai kapor bangin ya plino ya ka ni
ka food fest bat ka sales of work nagamenta bangin penmi ya ka fund nagamenta ka presbytery bang kirmen scam ko malaong mane ko mala duway mane bau play on yalam yangi on yalam ya kinong sharai jong ka presbytery kibadan po jong ka presbytery ba kane ka jingrakhe ka jongi kum ka presbytery kan airo ka buram ka makrautam shaw play unong bu nong thao ujongi kane ka jing penmi fund ka jong phi hakaban rakhe ya kane ka silver jubilee tengah kerpat akan ka por nagaliang ka jong kinong kitkam lani ki bepenya ya kane ka fundraising ni kuaban IFP ya kane ka jing ay skoma nagaliang ka jongi kum kadak bangi dan menta batpi hakaban pen kre ya kane ka silver jubilee jong ka presbytery Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center